Khubor ka Pyrthei TV. Lawan Rashapi taka Good Shepherd Educational and Charitable Trust. La I admission nagam taka MBBS, BDS, BHMS, BAMS bat QA. Bantip kamania phone haki number khandai nyo sao san hnriu pranot bat khandai pra hnriu laisan ar hnriu iwe khandai pra. Kementeri Sarkar Jylla ke Dr. Amri Lindo Kalaong. Baka Sarkar Jylla kala dep banle ya ke ek badan kam. Na ke benta man penteri kam ya ke inner line permit ha ke ni ke Jylla. Hendai ke bor par ke syong ha ke Sarkar India. Ke Dr. Amri Kalaong baki pat bakin hab ban skuthu baki hab ban tip ya ke jing shisha. Baka Sarkar Jylla kala le ya ke kamram jongka. Baki hab ru ban tip ya ke jing shisha. Bahab ban bud yaki kendon katkum ke kendon jong ke Sarkar India. Shushu Kalaong baka Sarkar kam shim labu kendong ya kamat inner line permit. Hakawai paka Khubor ke Dr. Amri Kalaong bah kajing sengau jongka ke Sarkar kam di tan ban sengam. Ya kajing dawa jongka kenhun na rilum garu. Man pelong nong ba telang ya ketura lani ke winter capital. Kalaong ba ke nong ba jong ke Meghalaya. Kandai betang hasilong balada sngam ya kate ke jingdawa kinmi bun ke jingdawa naman la ke district ban pelong nong ba liur nong ba perem ni nong ba senrai hadin balayo jingtip ke batikna bakidon ki briu ki bakit ikitiar kitar ki balong bian ki pilit jong ke Ribhoy district la pen upstream hakir deng police checkpoint kilayo man bat ya kawai ke kali Volkswagen ke badan yon registration number AS01 DT7519. Bakilayo ban kurum, hendriyo tili ki biskit kesiar, ki basyongdor kumba lai pusan lak tingkang. Kilayo kem ya arhut ki briu ya ki balatip kerteng, kum u Vinod Kumar Sharma, ubana Jaipur, bad ulal Sham Sharma, ubana Rajasthan. Kakasi Students Union, Maushinrut Circle, kalalaj ban Khantala, ya ka Meghalaya Rural Bank, kabadan Haryangdo, namar ba ka bank, kam shilapan pai, ya ka pisa jong ki ba, ya ka ba kalaot, haka kerteng jong ka life insurance. Ke KSU kala Khantala ya kini ke bank hadian bakla daban ipor shibenai hendai gibor penya kimla ban penben ya ke jing jogi ba ke jing sa teng jong jaka puli polytechnic Hanongstone mentala hendriusnam nadu bala pentre ya ka hausnam ar hazar khat nyo kadai namar ke jing bam perlaipsa jong ke Ministry of Education jong ke Sarkar Pedeng but ya kini lalam da ke estimate committee jong ke Meghalaya Legislative Assembly ha ka jing jurip jongka ha ka khat khandai terik u Naitung ar hazar ar phulai ha ka jing jurip ya kani ka polytechnic kabadon ha ka shnong Maurusiar West Khasi Hills District alam khaman da u chairman uba middle bonds in rengkat ka jing adan lang jong ki khot ka committee ki ba kan thop ya ki MLA ba ka jing sanran lang jong deputy commissioner jong ka West Khasi Hills District ki officer nakitanat puli puthi but ki officer nakatanat PWD building. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Ka Mizoram kala weng no ya ka kerteng jong ki hnriu hazar ngon ki jat beriu bru nakathop kerteng thap wood jong ka Mizoram. Namar ba kla shong kla sa ha Tripura. Kini ki hnriu hazar ngon ki bla sha weng kerteng ki dei na ki khandai tili ki constituency na ki lai tili ki district katana mamen kolasim bat lunglai. Kala weng ya ka kerteng jong ki jat beriu bru harengkat ka jingas tu jingwan hapreng ka Mizoram bat hapreng ka Tripura deki hajar ngot ki jat benriu bru kira phet krat na Mizoram sha Tripura hakapor bakla mi ka jingya khi ka bajur nakada ko jing sha penyam jong uwei umizo ubadai u forest officer hakile no bru hakasnam shi hajar khandai spa khandai punyang nadu ketika por hadu menta lakumba arposnam AA ki shong kisa ha transit kam la persang haduk khandai sien manwan rabiang yaki bru na Tripura shan Mizoram nadu usnam ar hazar khandai hadu usnam ar hazar khat khandai hendrai kimtre banwan phashu kajing ken at Manipur haduk menta kampat jai bat menta kadon kajing khi ka ba heb ha hanong ba Impal kajing ken at ka ba jur ba kadai ha Phyleng ka ba ha kang pokpi bat hangte kajing siat haduk menta kadang dan Keladan lai pongwat ki briu ki bala syakam namar ba kila thang ya ka kali jong IPS officer hakwakil ther area keladan khat khandai ngot ki kinthai ki bala misau ha ka jinga pen ibor bat ki pulit ka rapid action force kamen shwa ka sarkar kala penjin surno ya ka curfew hendrai namar ba ka jinga kan an kadang peteng kala rai ban penjlan no
Menteri Rangba ke Assam, Himanta Biswa Sarma, lawengno ia ke kentien India nak akaun jong Twitter, baru labu dak ke kerteng Bharan. Himanta lawengno ia ke kerteng India, hadian bagi alpun riuteli kiseng san Pyrthei, ki badan Kylleng persya, kila ai kerteng ia ke kunhun jongki kum ke India. Ke kunhun ke banyak hun persya ia ke BJP, ke election MP Lok Sabha Arhajar Arpusau. India ke dek kerteng lengkon jong ke kunhun Kylleng persya ke bamut Indian National Development Inclusive Alliance. Himanta lakam baka kerteng India ke dek kerteng kepala bu daki doli. Arsngi kala shimpor yaki alpun riuteli kiseng san Pyrthei ke badan Kylleng persya bakinya keren kinyatai shwa bakin yo ya ke kerteng ke batmai jong ke kunhun jongki ke India. Ke bamut Indian National Development Inclusive Alliance. Kinong yalam jong kaseng Kongres kilakam ba udai Rahul Gandhi ubalawan ra ia katei ke kerteng. Kiladan shibun teli ki kerteng kibala terwa ha ka jingalang. Hendrai ha ka bak hadu kila sngau ba kadai ke kerteng kabala terwa da Rahul Gandhi ke kerteng ke babiang. Dan perkibaong ba kadai ke Mamta Banerjee ke terwa ia ke kerteng India. Menteri Rangba ke Bihar Nitish Kumar la terwa da ke kerteng Indian Main Alliance lani ke Indian Main Front. Dan kiba ajing mud ban ai kerteng da ke Safe India Alliance. Hendrai ha ka bak hadu ki sngau dai da ke India. Kenang bakin yo ban pinsngau syaki ba baka jinga kun menta kan dai hapedeng ke India bat umudi. Menteri Rangba ado ke India Narendra Modi unpli how nai wing yak office ka bahetam ha ka Pyrthei ka badan ha Surat jong ke Jylla Gujarat. Kini ke office ka dai ka bala tipkum ka Surat Diamond Bourse. Kandai ke office ka bakindan pala ribusan hajar ngot kinong trei ha kini ka yau dia maul nai. Kindan kinong o strong kinong penjeli bat kinong khai. Kini ke office ka badan khatsan mala kadan ya ka jinghe ka balai pusan eka ka jinghe ka madan jong kini ke office ka long hadu nyau penwei million square feet. Kala shimpor hadu sausnam bantai ya ka. Hakasin ka benengkong ulap ba ubajur bat ubahe hadu laispa millimeter rather haki benta jong ka Gujarat. Ki surok kila shlei ki kali kila syatap telep haka bat kidukan kila haban khangdun. Ke India Meteorological Department kala penmi ya ka jingmaham ba ulap ba undang ther shu haki katu kat niki benta jong ka Gujarat haki niki kendiat singi ki banwan. Ka sarkar kala pen kre lupa ya ka National Disaster Response Force bat ka State Disaster Response Force bakin long ki bakre tada ja ba kami kanu ka jingja. Sa punyawur kena kila laj im da ka sat haka jingplu jong ka ICU ha JK Lon Hospital ka badan ha Jaipur. Kani ke hospital ka bahetam na ka banta ki kena pala penya da ka sarkar Rajasthan. Kani ke jingja ka belaja ha ka miat la si ublai. Kidon ki kena ki badang sha ai oxygen, kidon ki kena ki badang sha ai drip ha ka por baka ja kani ke jingja. Hadin da ka jingerap je kidong trei jong ka hospital na la ban selut ya baro ki kena ki badan ha ka kamra ICU. Ka jing toket menta kadang ya manlap ya ka Dalton Rai jong ka te ka jingja. Ngine pai mentash ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei. San pesantli ki dok ha wheel kila 1 poi harut duriau jong ka Isles of Lewis Scotland. Kila sakut harengkau na do ka steps ngi ublai. La persyang men pelai im ki da ka ba kenyat biang hendrai kam mentoi shu na mar ba kim la shu wat tang ban khiru. Kumta ki bor badai pe kila rai ban shu penyap sendan no yaki. Kani ka sien ka benengkong baki wheel ke man poi hadu san pesantli haru duriau ha Scotland. Ka company Johnson & Johnson ka bala penmi ik jingsle khlung kan hab ban seo khat $0.3 million shawe ubri ubana California ubala yo pang cancer nakadaw bala pendankam ya ka jingsle Johnson & Johnson nado ka por ba udang khlung tat hadu bola kham he. Kinong bishar haka yeng bishar ke California kala penmi ya ka di ka hukum hadin bakilatian bishar ya ka ni ka mukaddima la kumba shisnam tam AA. U president jong ka company ula kentat man sio bat ula ong ba unya khun biang ya ka mukaddima haka yeng bishar ka bakham halor. Daki hajar ngut ki pajba kala mi surok ha Israel maniki persya ya ka sarkar jong u Benjamin Netanyahu
namar ba ka jing temu jong ka sarkar ban wan ra jubor ya ka an ka ban pentelat bor no ya ka Supreme Court ha ka tekari. Ha ka ni ka kenti ka bamenta lawan ban ya snok tilang da ki shipai sun na ni ki shipai Air Force jong ka Israel. Ha ka ba shispa rupweng wat ki shipai ki babat nado ka kedan Major hadu Brigadier General kinamlet shiki jaka tre jongki kum kadak ka jing yakhi. Ka sarkar Israel ka kwa ban pelong ano ya ka bil ha ka ba ka Supreme Court kanam la shu ban tuklar ya ka no ka rai bala shim da ka sarkar. Ka jing yakhi ha ka sngi hat majai kala beteng hadu ka pormien. Ki pulet kila senren da ka ban penpera ya ki ba bat kila don hadu sau pusan ngun ki bala syakem. Ke India kala no senyang $1 million sya ka United Nation kenang makan la ban kentiu shu ya ka ketin Hindi da ka ba pentip iki Khubor bat iki jingdon kam ki badon kam ha ka ketin Hindi. Ka permanent representative jong ka India sya UN ka Ruchira Kamboj kala IT da ka Cheng sya ka undersecretary jong ka Global Communication ka Melissa Fleming. Ke India kala ya ro ya ka UN namar ba kala sedang ban pha iki jing pentim da ka ketin Hindi. Ke India kala pendung nengkong ha ka ketin Hindi ha General Assembly ha ka UN bat ha Security Council House nem shi za khandai spa nyau ha ka por ba menteri rang ba do berem jong ke India Atal Bihari Bajpai ubat kum menteri korbari. Tikitu kilong ki khubor ha kimat mantarasngi. Khubor